Ka Ïew Dimasi kaba dang shu plie shen dang tang lai bnai ha shnong Kyrdemkhla kaba hap ha ilaka Laitkroh ka la sah thylli namar ka jingwan lynshop ka jingpang snieh doh ha kine ki jingri ha ki bnai ba la dep. Kane ka ïew ka dei kaba la ai no objection certificate sha u trai kane ka ïew lyngba u sordar ka ilaka Laitkroh ryngkat ka jingïatip lang ka Executive Dorbar Shnong Kyrdemkhla. Katba u trai jong katei ka ïew uba la tip kyrteng kum u Bah Ailad Rynjah u la pan ban buh ïa katei ka ïew lyngba ka Khasi Hills Autonomous District Council hadien ka jingai jingbit ki bor pynïaid shnong. U Bah Maradona Nongkhlaw u rangbah shnong u la ong ba halor kane ka ïew la ïakren bad u trai ba pynïaid ban sumar ba kan ym mih kano kano ka jingpyntuid jakhlia sha ki wah. Hynrei mynta la katto katne ka la shu sah thylli namar ka jingwan lynshop ka jingpang snieh doh ha ki masi. U la ong ba katkum ka jingtip kaba don ha u ka long ba na kane ka ïew baroh shi katta ki nongdie doh masi ki wan shim masi na kane ka ïew ban ot sha ki ïew ha Laitlyngkot, Pynursla bad kylleng ka Ri Khasi. Te ha kaba ïadei bad kane ka ïew nga kum u rangbah shnong jong kane ka shnong Kyrdemkhla. Te hapoh ka ilaka Laitkroh hi ha kaba ïadei bad kane ka ïew ka NOC na ka liang u sordar hi u ai ïa kane ka NOC ha kaba ïadei bad kane ka ïew ïadie thied masi hangne hapoh shnong Kyrdemkhla ka jong ngi. Te halor katei ka jingai NOC ka jong u sordar ruh ka dei ka jingïatip ryngkat lang jong ka Executive Dorbar jong ka shnong Kyrdemkhla. Te ha kaba ïadei bad kane ka long ba na ka liang jong ki trai kiba pynïaid ïa kane ka ïew ki long ba kin thied masi na sha kiwei ki jaka kin wan buh hangne bad nadien kata ki nongshah doh jong kane ka area hangne ki lah ban thied na kane ka ïew hangne. Katkum ka jingïakren ka jong ngi bad ki trai ka long ba ban buh ïa kane ka ïew hangne ka long ban pynsuk ïa kine ki nongshah doh jong kane ka area hangne bad kumjuh ruh na ka bynta ka Ri Khasi hi baroh kawei. Kane ka ïew kumba na ka liang ka jong ngi ngi ai ka NOC ha kyrteng jong ki briew kaba na Laitlyngkot, Bah Ailad kaba ngi ai kyrteng, tang ba ïa ka jait ngam da tip bha, nga la klet ïa ka jait. Te ka kyrteng jong uta u trai ba pynïaid kane dei Bah Ailad. Te haba ïadei pat bad ki kot ki sla kaba dei na jong ka council kaba dei jong ka sorkar na ka liang ka jong ki trai jong kane ka ïew ruh ki la pynbiang hi kita ïa baroh khoit. Ka NOC dei lyngba jong u sordar, dei u khlieh jong ka ilaka. Te halor kata ruh long ka don ka jingïatip lang ryngkat bad ngi ki rangbah shnong. Te ka NOC ka long ba na ka bynta, ha ka kyrteng jong u riew shimet lyngba ka jingïoh ïa ki kot ki sla napoh ka District Council. Ha katu ka por ba dang ïaid beit ka pyrthei te ki don ki masi ne. Te hadien bad ba wan katu ka jingpang masi, te mynta ka shu long noh kumne kam poi masi shuh. Naduh ba la plie ïa kane ka ïew i ba ka ïaid beit ïa ryntih hi kam don kano ka huri hura, kam don kano kano ka jingïahuri hura pdeng ki nongshong shnong ruh kam don kano kano ka jingcomplain. Bad na ka liang ka jong ngi ruh ngi la ong ba ngi la teh ïa ka agreement ryngkat bad ki trai ba hadien ba phi buh ïa kane ka ïew phi dei ban da peit ban da sumar bha khnang ba ka jaboh ka jabaiñ ka jakhlia ka jakhlait kan ym tuid sha ki phuid wah, kan ym tuid, kan ym long satah ba na ka liang ka jong ki ruh ki la kular ban leh ïa kata.